buram bat ke jiro nga ai show blay hakane ka por bat ke jing khu blay it na ka banta jong pi baro ka banta ban ye kren ka long hato long shuh ban sneng khun tungi ni pulay na ka proverb kala nong beneng kong kat kat ba pradu kandai Bible ko ong ko khun tu ngap ye ka jingi kai ku pa jome bat wat lendet ye ka hukum ka kemi jome na ba kin long ka pan snget ka buram ye ka kli jome hang ni u Solomon ba start u ken tu ye ki khun samla ye ki khun red ba kin kongu ye ka jing sneng ku pa bat ye ka jing sneng ka kemi na mar kalong kum ka jing deng hau ko rendang kalong kum ka pan snget ha ka kli kalong ru ka buram ye ki ta ki ba kongu ya ka jing sneng bat ka jing penbe ka benta ka baning kong balai pat tang shuh sneng tang shumai ye ki jing le bakla ki khun ki phet na ying kim kongu ki pen sniu ya la de don katu kat ni lele kham tam ha ka jing ye eat samla ki kloi wat ban penyap ya la de haba ki kemi ki kpa ki baying asem ki sneng ki krau ki pani don ayu shalendet ni ha pantip kum ki kristan ba ha ka bible ka youtube ba umen sim ke jing le prasha utrei ba hakini ki sngi umen sim boman umen sim bom nyo hukum umen sim basarong umen sim ba penjot utrei bat ukta ye ke jingmut ti prakhat jong ki khun ki kti bat wat ye ki bala he la sanru niyo i hakani ka shiti ka ba ar sinong teslani kalenong ka ba ar ka rekhot ka ba nyeu ko na mar kata ka jing mayan ka jing bom nyeu kum kala trail pa hi kani kadai ka men sim jong u krislam layer ka ba kentaj ye ki ba bha ki ba kentaj ye ka jing sneng ban pen i ha ka lenti ka jo blai kalong persha anti Christ anti law of God anti righteousness anti kalong persha ye ka hok persha ya ka jing bha persha ya ke jing pen i persha ya ke jing kedau persha ye kata ke jing long khui long hok kila tray lupa kumta ni ha ban snutu bat ban yo i bangi im ke ba kum gane ke por batang de ke tin ke bangi kren kambiang ni don kam ye ke jing tuai de ke bor jo blai ke ying kristan bat ki bam long kristan kila de ban pilot show blai da kaban wat ye ke jing palat you try na ka ba kum kani ke jing jia na mar ba ke jing ba man kala rung wat iki khunlung ki khana wat iki samla wat iki rangba ha kata ka rukom ban palat hukum ban le ye ka bom dai hadu ba ha school ha college hadu ba ying asem om not sure ban kren le ne ban pen beg the mar kata ke jing le persha kawan ni don kam ka solution tangda ka board jo blay bat ka tin jo blay ka point ka ba ar de aing in sneng pat ni yo i mentana ka tin jo blay ha ka proverb ka ba ar po ar bat ka de khot ka ban riu hang ni ka tin jo blay ka yetu shai ka dar yangi ko ong kum ni tôi cái yêu khna hagalenti bo day ban lei te unom ken ria naka what about le temen ka jingi kai ka day ban long na du badang sedang na du dang khunlong wa na du ba ka kmi ka dang pun ye khun ukpa ba ka kmi ki day ban yo I ka donut ka babha ka donut ka babek ka donut ban kren ki badai ki babha kanang bagi dagi khun kin sngotu anda la khai ki
le sneng le kan tu kan pa ma ka lenti ke jo blai bakinum kan ria wat hadin baki la de menru ong ke tinum blai ka jing sneng ka don kam e ka dei da ka tin jo blai pun ki kmi ki pa ki tip tang ban sneng ne mai Henry ki tip pat ban hikai u David u hikai u Solomon da ka tinu blai la da pin pule ne ka sam chi spa khat khandai ka khot ka ban kong adu chi spa nhiều pun riu u David u hikai ka ni ka sam how Solomon ba u David bu ye ka tin jo blai khmat na mar ka da u ong ni ka tin u try ka long ka sharak akelenti ya jomi bat ka ji shai kelenti jomi u ong biang to recop ye ka tin ka jo blai ba menom le poprsha yo blai u ong biang de kumno samla un rikut ya la ka jingim samla da ka sumar da ka yak da ka sumar ya ka tin jo blai kini kilong ki benta ki badon kam bangin wan rak ye ka tin jo blai ha ka ying ka sam ha ki kon samla but what ha ki bala he la san ki mi ki paru ka point ka balai ka jing sniu kamla ban long e tang na ki parlo ka Bible gong ka donu ubriu ka kam syukur bania ki e baro ngin puli na u Jeremiah ka lenong ka bakat nhiều bat ka dekot ka bakandai bat chipau haning yo i ka donut ka kam syukur bani ke baro bagalong ka basniu cleansing kermen wei bala bani tu ia ka ngau try wa yet ka donut ka tenju i ki kalai kat ban ai ha wei baro kat bakum ke lenti jong u kat bakum so ka jing le jong u kay ka bang kwa ban yu tu yu pi ha ka di ka por ka long ba bun sin ni ju keno o ke de ki parlo o ke de ki khun ki parmarjan o de u ta wi kai khun jonga ban le ka ta ban di kya di drops le ne ban le ki kam ki basniu em kam kut tang gata Henry ka Bible kong ba ka donut ka kam syukur la kumno ni ka donut ka don kam ban shem yo try ka don kam ban yo ye ka donut ka babek khnang ba ka jingya lenti kan long ka babek ka point ka basaw ka jing khot ka long wat ye ka balang la ha ban shim kia ban sneng ban kraw ye ki samla ha ki ying mani bat na ka tinu blai bakin kongo ile ki kmi ki pa ban kier na ka basniu le sing ila banong ila ju don ki Sunday school le ding ila ju hikai ki Henry ke ni kala ban long ke extra mile jong ke ji hikai ka ba kham shim kerpang khanang ba ka ta ke ji hikai kan rung she ka donut she ka men sim jong ki samla jong ki khon ki kti bar wat she ki kmi ki kpa hadu ba ka ta ke jing kala jong ke jingem kan one part ka point ka basan kalenti imat bet yo briu Henry ka bakut kalong ka jingya ladengin pulei na ka proverb khat saw le nong bat ka dekot ka bakat ar ka Bible go on kumni don kalenti ka ba i kumba ka bet yo briu Henry ka bakut jongka long kalenti ka jingya ke jinge ka ba kraw ye ki kun ki kti bat khamtam ki samla ki badang ha ban ya ki lenti ki babun ki khat snem ki bam pat snung thu ye ke jinglong kmi long pa ki bam pat snung thu ya ka ta ke jing im ka ba ki ha ban im bat ki la ha ban jit no ye ke lenti ka bam dai ke ni ka wan ra ya ke jing ba be ka banam la shu ban restore ye ka le de ban pen tmai ye ka parlok beit ka ei ka ba pi don kam ban snung tu kolong ya ka tin jo blai pi ha ban pe ba ka ei ka ba pi don kam ban le ka point ka ban riu ka jing maham ye ki samla ka jing maham ye ki samla kanang ba kin poi she ka lenti jong ka jing shisha ka ei ka ba ki don kam ban le ka ban kong ka jing shep ting yo try ka long ban shun ye ka ba snail ka jing snorit ka pediang ye ka jing sneng jing kraw bat u blei un pen kraw ye ki ka jing kongu ya ka jing pen bet
kepelat na ke jing le ran jing babe bat ke jing yap wat nam pek tang ya ke menta Henry perkat ye ke bom cukut perkat ye ke lesai shano pin pelat yala ke jing im bom cukut siapeneng na situ jok perkat ye ke ying bantai perkat ye ke jing im ke bakum no pia ban im maka ke pertai bat kam tam ye ke jing im ke bom cukut selendet jong kilo what you hakijat what nam kenjat lene wat nom ye le persya ye ke jing sneng sempat nama lada pisaj la pin babe pin nom yoshu onda ba kala sniu kala jot pin nom la shu ban pen bahaya ka kadon ber ke kubor ke babhan te ki samla ki bakwa bat yaj hakal lentiu try ngadon katu kani ki advice na ka benta jo phi bat babila ban boy shagata ka thong ki samla ki bakwa ban yaj ka lentiu try ka bible ke tu na ka lenong ka ar pho lai ka proverb ka khot ka ban nyau ko ong kumni Naba kumba uperkat apo halade kumta ulang. Kumba uperkat halade kumta ulang. Kaya ka ba pidan kam, kumba pi kwa kumta pinlong. Kaya ka ba dan kam nang ta jompi kalong, perkat ye kaya ka ba perkat ba ka jimpule jompi kan kiu syafrang. Perkat ba pinyo e ka kam ka jam ka babiang. Perkat ba ka syong ka syong man jompi kan long ka ba kuit ka ba soti. Ka ban pendan burom yo blay ba yo briu. Perkat ye ki ki ba ban tray ye ka kamu blay. Bat ban ima ka lenti ka ba day. Kumba pi perkat kumta kan long. Shuh yo ke Bible gong watch why you try but ki on sa island tamapi ki ba bo no try on sa island api bo yo try khmat ka jing em jo pi komo number 1 na ka jing em shuh yo sumar ko yeladi na ka di ka bam ki ba pensni bat penjot ye ka met jo pi sumar ko ye ka jinglong soti sumar khoi bat yang scam ma ke jingat ba khoi klempen tobria hadu ka bakut yen pule na ka ba ar timothy ar lenong ka khot ba ar pho ar ka bible ko ong kumni henry to pet yap no na ke jing kwa brai ke jing long samla ba to be brai ko hop ye ke jingat ye ke jing ye ke jing suk lembat kita ki ba khot kar pat yo try na ka donut ba khut kani ke de ke tin jo blay pet yap na ke jing kwa brai jo ke jing long samla jit ban train ne yalap ye ke kerteng u jisu na mar haba pi sumar khu ye ke tinu blay pi yalap ye ki wei yala de pin pen im but ye ki wei ru on pen im Badeng kong Timothy kalen nong ke sao bar ka khot na ka khan riu ko ong kumni to sumar sapang yeladi bat yala ka jingi kai to meni ai ne hakini ki na marhaba mele ye kani men pen im yeladi bat ye kita ki bio ngau ya meken kani ke jingkan tu jo apostle Paul yo Timothy ubalong u pastor samla bom day ban sange ban yalap de gospel da ka bau yalap da bau sumari ke tin jo blay ben im yalade but what ye ki wedo me not but I tilut yalade ki ba pen snow ba yo blay bret no ikitu ki ba pen serwakai ke por jo pi ki jing pe kai ki jing le kai but kinu ki ba wan ra ye ke no ke ba pen snew bret no weng no ye ka kumba pi bam mentai ke kai ye ke snap pi pit no pi bret pi bam tang ye ke kai kum juru ka ba snew bret no but shim tang ka ba ba pin long ka ba te ye pi wat pen tingit le ne wat pen jot ye ka met jo pi na ba kalong ka ying shong jo men si ba khut ka balong ma pi ken nang ban jit ye ki parlok ki ba pin ye bhalang ki ba sniu pin ye sniu la
namar na ki parlok laban itu ya ka jinglong ka jo brio ka Bible ko ong baka jinglong parlok bat ki brio ki basniu ka pen put plak iek agor ka babha wat nam bishari ki way na ba on bishari ya piru wat nyo po iki way na ba baro ngilong kodor kmat ublay Pi ki khun to ko ngu ia lagi kemi ki kpa bapin manba bat ban im slam to priang ia ke jing sneng jing crow jong ki kemi ki kpa ha ke tin jo blay jong ki pasor bat ki nong ia lam ki bai kai pi ban light na ke basniu bat ban im ke jing im ka ba ha ba ko pen sngo ba yo blay o blay un ker khu ia pi driving a duai ni ka por na ka banta ki khun samla nam da ki long kemi long pa na ka banta ka jing im jo ki babun yo sngo ni ka tin jo me ai bakin priang ye ka jing sneng jing pen I ai bakin yo ban nang ban jit ye ka lenti ka badai ai bakin im ka jing im ka ba pen sngo ba ya me but da shisha nga kren ba men sim jo ka jile persha men sim jong ka ta ka jing bom nyo hukum men sim ka ta ka jing sarong ba ka jing bom pendam on wengno na ki kon ki kti na ki kmi ki kpa bat na ki im lang salang ha ka bakin wat yo try kin kongu ye me bat kin yo ike jingem kaba pen sngo bha ya me bat kaban long ke jingger khu ya ki tu ki belangop aga pop bat ki belajot pen impat ye ki wan ra iki sheke jingem kaban sngo thu ye galenti kaba day ban le ha ka kerteng u jisu ngadwai amen.